wan ka khubor ka bakrau bha na ka Longïng jong raja raguan shi ngap yak e ka ba u henmen jong raja raguan shi uwipin raguan shi ukren kat ba udang yam ka jingsisha ka long ba lai ngut ki nong sha keno ha ka mukodma Pynïap ya u raja raguan shi kilayo jamin halur kane u henmen jong raja raguan shi uyam ba hakipor ban wanru kiwe pat ki nong sha keno ki ba don jingya de bat kene ka company ya u raja raguan shi kila bani yo zamin uwipin raguan shi u ong ba Lada ki nong Pynïap ya u raja raguan shi ki ya yo zamin kumne u raja nami yo setia ya ka hok u henmen jong u raja raguan shi uwipin raguan shi u ong ba ngakwa ban kerpat ya ke sorkar Meghalaya bad ya ke Bishar pulit Meghalaya ba Lada kine ki nong Pynïap ki badon jingya de ha ke Pynïap upara chonga u raja raguan shi ki ai beteng bani yo jamin kumne te Baroh ngin sa Pynïap Ïalade uwipin raguan shi ula ong ba nga ketengah jonga ki Khun jonga men jonga bat ke kurim jongu Baroh na ying kibadon haying jongi ngin Pynïap Ïalade Lada ke sorkar Meghalaya ke Bishar pulit kadang peteng ban ai jamin yagite ki briu ki badon dia de ke Pynïap para jonga u raja raguan shi ke Longïng jong u raja raguan shi ka sngau khia bha nadu ba kite ki lai ngut ki nong sha keno ki badon jingya de ha Pynïap u raja raguan shi kilayo jamin ki bahaying jong raja raguan shi ki shepting yo ka Sonam bat urasru kila ban yo jamin namar ba ki bahaying jong raja raguan shi ki kwa ba ka Sonam bat uraj kin yo ya ka jingpan shi tom ka bateng tam ka blood pressure jong ka kami u raja raguan shi kala kiu bha haba kala yo sngew Baroh lai ngut kinong sha keno ki badon jingya de ha Pynïap u raja raguan shi kilayo jamin uwipin raguan shi u henmen jong u raja raguan shi ula kren shai ba Lada kine ki nong Pynïap ki badon jingya de ha Pynïap u raja raguan shi Baroh kini yo jamin te Baroh ngi ki bahaying ngin Pynïap Ïalade bat ka kami u raja raguan shi ka ong ba kat ba ngi dang im ngin ya yale ban yo ya ka hok na ka benta u Khun jongi u raja ka kami jong u raja raguan shi ka ong ba ngin le Shillong ban kerpat ya ka Bishar pulit bat ka sorkar Meghalaya ban yo ya ka hok ya u Khun jongi u raja ka kami jong u raja raguan shi ka ong na kloi ban le shagaju ka jaka ba ka Sonam kala Pynïap ya u Khun jonga u raja nakwa ban Pynïap ya ka Sonam ru hagaju ka jaka karukom ba ka Sonam kala Pynïap ya u Khun jonga u raja ngaru nakwa ban Pynïap ya ka Sonam hagaju karukom ong ka kami u raja raguan shi